Blei uba ngi shakri u dei u Blei uba sngewtynnat ban kren ha uta u briew uba nang ban ap. Bat bha ïa kata ka ktien. U Blei jong ngi u dei u Blei uba sngewtynnat ban kren ha uta uba nang ban ap. Nga ngeit u snem 2025 u dei u snem uba ma phi, ma nga bad ma phi, ngin ïohsngew ïa da ka shkor ba kynja mynsiem jong ngi ïa ka sur ka jong U Blei kaba u kren ïa ngi. Ha u snem 2024, U Blei u la kyrkhu shikatdei eh ïa ngi, bad nga kynmaw ruh ïa ka khubor kaba nga kren naduh ba sdang jong u snem 2024. Nga kren shaphang ki sngi kaba khadduh. Haba nga sngap ïa ka khubor kaba jong ka jingsdang jong u snem 2024, kaba nga ban bha ha ka khubor ka dei, ka sngi kaba khadduh ka dei ka sngi jong ka jingshah shukor. Bad ka long ruh kumjuh ha u snem 2024, nga ïohi ha ka jingïaid lynti don shibun kiba shah shukor. Bad ngi duwai ba U Blei un, ïa kito kiba la shah shukor, U Blei un ïoh ïa ka ban pynshai ïa la ka burom ka jong u bad khamtam lei lei ïa ka ktien ka jong u ba kin poi sha ka lynti kaba shisha. Bad nga ainguh ïa U Blei pat ha ka shuwa jong ka jingkut jong u snem, nga duwai ha khmat ka jong U Trai. Bad nga ïoh ïa kawei ka dkhot Baibl bad nga la send ruh ïa ka hapoh ka group. Bad kata ka dei ka ktien na ka kitab jong u Isaïah ka lynnong kaba 30 ka dkhot kaba 18. Ka kitab jong u Isaïah ka lynnong kaba 30 ka dkhot kaba 18. Ka ktien ka jong U Blei kaba ong kumne. Ha ka dkhot kaba 18 ngan pule, namar kata te U Trai un ap ba un leh sbun ïa phi, bad namar kata un pynkyntiew ïa u ba un leh isynei ïa phi. Namar U Trai u long U Blei ka jingbishar, suk kita baroh kiba ap ïa u. Amen. Kata ka dei ka ktien kaba nga ïoh ha shuwa ïa ka ban jam sha u snem ba thymmai. Bad nga tip ruh ka dei ktien na ka bynta jong ngi bad na ka bynta jong ka jingshakri baroh kawei, bad na bynta jong une u snem ïa ka jingïaid lynti jong ngi. Nga buh kyrteng ïa kane ka khubor jong nga, ka buh kyrteng ïa ka kaba ong kumne: Suk kita baroh kiba ap ïa u. Okay, haba ong ïa u, kaba mut ïa U Trai, ïa U Blei jong ngi. Amen. Suk ïa nga ïa phi lada ngi ap ïa U Trai. Une u snem nga sngewthuh u dei u snem uba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin nang kham concentrate ban ap ïa U Trai. Nga ngeit baroh ngi kwah jingkyrkhu. Ngi kwah jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ngi, hynrei lada phim nang ban ap ïa U Trai, phin miss ïa ka jingkyrkhu. Ban ap ïa U Trai ka long kaba donkam haduh katta katta. Na kata daw ka Baibl ka kren shai ka ong ïa kine ki ktien, U Trai, namar kata te U Trai un ap, ma u ruh te U Blei jong ngi uba ngi shakri u dei U Blei uba ap. Ban leh aïu? Ban kyrkhu ïa ngi, ban leh sbun ïa ngi, ong ka Baibl. Ban leh sbun ïa ngi. Phi ngeit ne ym ngeit ne ba ha une u snem 2025 ngin shem ïa ka jingleh sbun ka jong U Trai ha ka jingïaid lynti jong ngi? Haleluia. Ïa ka kti jong ka jingleh sbun ka jong U Blei. Bad ym dei tang kata ba ka Baibl ka ong, bad namar kata yn pynkyntiew ïa u. Lada phin pule ha ka ktien phareng ka ong, "The Lord is waiting to be kind to you. He rises to have compassion on you." He rises, ka mut u ïeng, u ïeng. Ban leh aïu? Ban ai ïa ngi ïa ka jingisynei. Amen. Ban tyngshaiñ ha ngi ïa ka jingisynei ka jong u. Kata ka lei kaba donkam haduh katta katta. Ngan ngeit sha kaba kham jylliew. Hynrei nga kwah ïa phi naduh ba sdang phin don ïa kata ka dohnud kaba ong, Trai, kane ka ktien ka dei beit na ka bynta jong nga. Ngan shem ïa ka jingleh sbun ka jong me. Ngan ïoh ruh ïa ka jingisynei ka jong me. Bad kane ka jingkular ka ong, ka ktien ka jong U Trai ka ong, namar U Trai u long U Blei ka jingbishar. Hashwa ba un leh ïa kata, hashwa ba un ai ïa kane ka jingkyrkhu, ka jingleh sbun ka jong u, ka jingisynei ka jong u, u bishar shuwa. Bad u bishar, ka Baibl ka ong, suk kita ki briew kiba ap ïa u, kaba mut ha kita ki briew kiba ap ïa u u ai kane. Amen. Ha ki briew kiba ap ïa u, un ai ïa kane ka jingleh sbun. Un leh sbun, bad un leh isynei. Na kata ka daw, naduh ba sdang jong kane u snem, jong une u snem jong ka jingshakri, nga kwah ïa phi kum ki khun ki jong U Blei, nang te ban ap ïa U Trai. Bad ban ap ïa U Trai ym dei tang hateng hateng, hynrei ha la ka sngi. Lada phi kwah ïa ka jingleh sbun bad ban shem ïa ka jingisynei na U Trai. To, nga peit ha kane kitab Jingkheiñ, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 25. Ka ktien ka jong U Trai ka thoh kumne, ka ong kumne: U Trai u tyngshaiñ. U Trai un da tyngshaiñ noh ïa la ka khmat halor jong me, bad un da leh isynei ïa me. Phi ngeit ne em ïa kane ka ktien? Ha ka jingïaid lynti jong ngi, U Trai un ïeng bad un tyngshaiñ ïa la ka khmat halor jong ngi, bad un leh isynei ïa ngi. Shisien ba ngi ïoh ïa ka jingleh isynei ka jong U Trai, don jingkyrmen. Lada ngi bakla katno katno ruh, hynrei haba U Blei u isynei ïa ngi, ngin ïoh ïa ka jingmap. Praise the Lord. Na kata daw nga ngeit skhem U Trai un tyngshaiñ ïa la ka khmat halor jong ngi, bad un da leh isynei ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. Bad nga sngewtynnat haba nga pule ïa kane ka dkhot Baibl kaba ong, suk kita baroh kiba ap ïa u. Nga sngewthuh lada ngi len, lada ngi pynmlien ban ap ïa U Trai, ka future jong nga jong phi kan ym long lehnoh. Ka future jong ngi, ka lawei jong ngi kan ym long lehnoh. Bad nga kwah ban ong ïa phi, lada ngi pynmlien ban ap ïa U Trai, ngin ym babe ha ka jingïaid lynti. Hynrei lada ngi khlem mlien ïa ka ban ap ïa U Trai, ka jingshakri jong ngi ha kaba khatduh ngin babe. Na kata daw, ban ap ïa U Trai ka long ka jingkyrkhu kaba khraw. Amen. Na kata daw ka jingim jong nga jong phi ruh, lada ngi pynmlien ban ap ïa U Trai, phin ïohi ka change te na kawei ka sngi sha kawei ka sngi. Yn don beit ka change. Phin ïohi ïa kata, phin lap ïa kata ha ka jingim jong nga ïa phi. Ym dei tang kata ruh, lada phi nang ïa ka ban pynmlien ban ap ïa U Trai, ka direction ka jong phi kaba phi ïaid kan dei beit ha ka lynti jong ka jingshisha. Don ka lynti kaba imat beit ïa u briew, hynrei kaba kut jong ka long ka jingïap. Na ka bynta kita ki briew kiba nang ban pynmlien ban ap ha U Trai, kin ym bakla lynti. Haleluya. Ym ba nga ong ïaroh U Trai, ya. Na kata daw kiba nang ruh ban ap ha U Trai, ka decision ka jong phi, ka rai ka jong phi, kan ym long kaba bakla. Amen. Naduh ba sdang nga la ong ïa phi, kine ki sngi kiba im ki dei ki sngi jong ka jingshah shukor. Hynrei lada phi mlien ban ap ha U Trai, phin ym shah shukor. U Blei un ym ïeh noh noh ïa ki briew kiba nang ban ap ïa u. Un ym ïeh noh noh. Na kata daw katno ka long kaba kordor haduh katta katta na ka bynta ban ap ïa U Trai. U Blei uba ngi shakri dei U Blei uba sngewtynnat ban kren ha uta u briew uba nang ban ap. Bat bha ïa kata ka ktien. U Blei jong ngi u dei U Blei uba sngewtynnat ban kren ha uta uba nang ban ap. Nga ngeit u snem 2025 u dei u snem uba ma phi, ma nga bad ma phi, ngin ïohsngew ïa da ka shkor ba kynja mynsiem jong ngi ïa ka sur ka jong U Blei kaba u kren ïa ngi. Naduh ka dohnud nga duwai, nga ong Trai, wat ki rishot hapoh jong ka jingshakri ruh, ngi donkam palat ba kin ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei na ka bynta ban ai ïa ka sneng, ka jingkyntiew na ka bynta jong ngi, ban ïaid lynti, ban pyntlun ïa ka kam jong ka jingshakri. Ngi donkam palat na ka bynta ka jingai jingmut jong ki rishot. Amen. Na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi kane por, nga ngeit naduh ka dohnud ba une u snem 2025 u dei u snem haba U Blei jong ngi un plie ki shkor ba kynja mynsiem jong ngi, ba ngin ïohsngew ïa ka sur ka jong u. Bad kata kan jia dei tang lada ngi kum ka jingshakri naduh ba sdang jong u snem ngi pynmlien ban ap ïa U Trai. Ym dei tang uwei, hynrei suk kita baroh. Kaba mut ïa ngi, naduh ki hep ki barit, ki khun samla haduh ki rangbah, baroh ngin ïa ap ha U Trai. Amen. Ngin ïa ap ïa U Trai. Nga kwah ïa phi ba phin concentrate bha, khnang ba phin sngewthuh. Ai nguh ïa U Blei ba nga ïohi ha kane ka Baibl, ha kitab Proverb ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 34. Phi lah ban thoh ïa kane. Kitab Proverb ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 34, kaba ong, suk uta u briew uba sngew ïa nga, ong U Trai. Haleluya. Suk uta u briew uba sngew ïa nga, uba ap ha la ka sngi ha ki khyrdop jong nga, bad uba ap khmih ha ki shawkat ka jingkhang jong nga. Amen. Haleluya. Oh, nga kmen ïa kane ka ktien. Ka Baibl ka ong, suk uta u briew uba sngew ïa nga. Uba kumno uta u briew uba sngew ïa U Trai? Uba pynmlien ban ap ha ka khyrdop, ha ka jingkhang. Uba pynmlien ban ïeng ha ka shawkat, ban sngap ïa ka sur ka jong U Blei ha man la ka por. Na ka bynta u briew uba nang ban ap ha kum kane ka jaka, nga kwah ban ong ïa phi, khlem artatien un ïohsngew namar don ka jingkular na ka ktien ka jong U Trai. Amen. Nga kwah ban ong ïa phi, haba phi wan Bible study ruh, wan shane sha Bible study, haba phi shong, long kumba phi ïeng ha ka khyrdop ka jong U Trai. Kumba phi ïeng ha ka shawkat. Trai, kren ïa nga kaei kaba me kwah ban kren. Ai ki shkor jong nga kin ïohsngew ïa ka sur jong me. Oh, nga ainguh ïa U Blei na bynta jong kane. Praise the Lord. Lada phin pule ha ka kitab Habakuk, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba nyngkong. Habakuk ong ïa kine ki kyntien, ngan ïeng ha ka jingap phira, bad ngan shong halor ka kut, bad ngan ap khmih ban ïohi u kren aïu ha nga. Amen. U dei briew ba thrang bha ïa U Blei. Nga ap khmih ban ïohi un kren aïu ha nga. Bad ïa ei ngan phai ktien shaphang kata ka jingud jong nga. Nga ïeng ha ka jingap phira, bad ngan shong halor ka kut, bad ngan ap khmih, ngan ap khmih ban ïohi aïu u kren aïu ha nga. Nga ap khmih, ap khmih. Suk kita ki briew kiba ap ïa U Trai. Amen. Ngi donkam palat te ban ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei ha ka jingim ka jong nga, ka jong phi. Phi kynmaw ne em ha kane ka Baibl ba une U Blei uba ngi shakri ba la thoh ha ka kitab jong Isaïah ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 6. Ha khmih, ka theisotti kan pun khun bad kan kha ïa u khun, yn khot ïa ka kyrteng ka jong u, u Baphylla, u Nongsylla. Ong bad nga, ong u Nongsylla. Balei nga hap ban ap khmih ïa U Trai? Hap ban ap khmih ïa U Trai namar nga donkam ïa u Nongsylla ha ka jingïaid lynti jong nga. Nga donkam ïa uta u Nongsylla uban pyni ïa nga, uban hikai. Amen. Uban kren. Uta u dei u Nongsylla. Ngi donkam palat te. Lada ngim ïoh ïa u Nongsylla, ngan ong ïa phi, kan shitom te ïa ka jingïaid lynti jong ngi. Ngin shah shukor. Kan long ka jingbabe. Hynrei haba don u Nongsylla hajan jong ngi. Oh, haleluya. Na kata daw nga ainguh ïa U Blei ha kawei ka sngi. Nga shong ha ki por kiba mynshuwa jong ka jingshakri ba nga dang shu sdang kylla kaba mut, nga la ïaid katto katne snem. Namar man la ka por nga ap pyrshang ïa ka ban pynmlien ban ap khmih ïa U Trai. Nga ïohi ki paralok jong nga ki kiew kyrdan na kawei ka por sha kawei ka por. Hynrei ïa lade nga slow palat. Slow palat, don kata ka jingsngew noh mynsiem, ka jingsngew duh mynsiem namar ki lah ban tem guitar, ki lah ban ïalam jingrwai. Hynrei nga pyrshang kiba bun ki bynta nga pyrshang, ym poi shaei shaei ruh. Bun ba flop lut, bun shah rkhie. Nga pyrshang nga sngew kumba nga la sngew lah. Hynrei pynban haba nga pyrshang ban pyntreikam ïa kaei kaba nga practice ym long. Bun ki rkhie. Hynrei ki paralok jong nga nga ïohi ki kiew kyrdan na kawei ka por sha kawei ka por, ki la ïa nang bha ban duwai, ki la ïa nang bha ban pule ktien ka jong U Blei, ban ïasyllok ruh ki la ïa nang bha sha hospital ruh ngi leit bad ki, ki la ïa nang bha, ki la kham stad ma ki, ka shitom bha ïa nga. Nga pyrshang ban pule Baibl ruh, ani ka shitom haduh katta katta, ngam lah ban shemphang, ngam lah ban sngewthuh. Bad kaei kaba ha kawei ka sngi, phi, katba nga dang shong, don kata ka jingsngew, ha ka jingkhih jingmut hapoh. Ka don ka por ruh kaba nga shim, ka mut ban shim ïa ka rai, ban leh kyrkieh. Ban leh kyrkieh. Lada U Blei um kren, nga ngeit ngim ïoh ruh ïa kane ka mynsiem. Lada U Blei um kren. Hynrei ai nguh ïa U Blei ha kawei ka sngi katba nga dang shong nga da, namar nga pynmlien ban ap khmih. Nga sngewthuh ka don kata, nga ïohi kawei ki paralok nga compare. Hynrei wat hapdeng jong kata ruh U Blei um ïeh noh noh. Namar nga don ita i ka jinglong ban ap khmih, ym na u briew hynrei na U Trai. Bad ha kawei ka sngi nga ïohsngew ïa ka sur kaba U Blei u kren u ong, mem sheptieng, wat kyrkieh, tang katai. Tang kata ka dei ka ktien kaba ngam ju kyn ju klet shuh lano lano ruh. Kaba U Blei u kren beit direct. Mem sheptieng, wat kyrkieh, hapoh jong ka kamra nga wad shi wad, kaei kata ka sur ka wan. Haba nyngkong ngam sngewthuh. Hynrei hadien haba nga pyrkhat pyrkhat nga sngewthuh pleng ka dei ka sur ka jong U Blei. Lym la dei ba nga ïoh ïa kata ka ktien, ngan ong ïa phi, nga la duh ban long jingkyrkhu ha ka ri bad ka jaitbynriew. Nga ai nguh ïa U Blei, U Blei u la rah kylleng kylleng ha ki balang kiba pher ba pher ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Amen. Hynrei lada nga khleh, lada nga shim mutdur, lada ngam ïoh ïa kata ka ktien, ngan ong ïa phi, nga shu shong shu sah noh tang ha iwei i bynta, bad kan kut noh tang hangtai, ka eh ïa nga ïa ka ban leit ban ïalap ïa ka gospel ha kiba bun. Hynrei nga ai nguh ïa U Trai, nga khlem leh kyrkieh naduh jong kata ka sngi, nga dang mut ïa ban leh kyrkieh. Mut u psiah niam leh shaiwi. Bad ym dei tang kata ruh, nga ai nguh ïa U Blei ba U Blei u kren ha ki shakri ki jong u. Nga ïakynduh bad i Ñiaruit jong nga, Ñiakhamo. Ïakynduh bad i, ma i ruh i ong, ham leh kyrkieh ne, ham jan ne. Kynmaw ïa kata ka ktien. I share ruh ka ong ka ham jan. Te ba Ñiaruit dang kynmaw ka nym kynmaw ne. Tang nga sngew ka mo toh de toh, te Ñiaruit u psiah balang noh shaiwi dem, ong ka Ñiaruit. Mo jan dang kynmaw phi Ñiaruit. Ham jan. Ai nguh ïa U Blei, ai nguh ïa U Blei ba ha ki briew ki jong U Blei ruh nga ïoh ïa kata ka ktien. Wat kyrkieh. Na kata daw ka long safe ïa nga. Kan long safe ruh ïa phi, ki khun ki jong U Trai. Amen. Namar U Blei un kren tang ha kita kiba nang ban ap khmih, ban ap ïa U Trai. Nai da compare ïa kiwei. Phi shu ap khmih, shu ap beit ïa U Trai. U Blei u don ka jong ka timing. Bad haba, ha uta uba ap khmih, U Blei un kren. Bad kata ka ktien kaba u kren, wat la ka dei tang shi kyntien ar kyntien ruh, kata kein kaban ai ïa phi ka jingkyrmen kaba khraw, ka jingïaid lynti jong phi. Phin grow. Bad un ym ïeh noh namar u la ïohi ba phi pynlien ban ap ïa U Trai. Na kata daw U Blei un ym ïeh noh na ka khet ka jingisynei ka jong u haba u ïohi ïa u briew uba ap ïa U Trai. Un wan te ban pynpaw ïa kiei kiei kiba rieh. Na kata ka jingpynpaw phin sngewthuh. Pleng nga don jingkhot. Ngi don jingkhot. Haleluya. Ha u briew ba kumno, ha ki briew ba kumno U Blei u pynpaw. Ha uba ap khmih te, ha uba ap ïa U Trai te. Ym dei tang ba u kren ruh, hynrei un da pynpaw wat ha ka jingphohsniew ruh, un pynpaw shibun kiei kiei kiban long ka jingkyrkhu kaba khraw. Nga ngeit une u snem 2025 da kan dei ka jingpynpaw kaba khraw na U Blei ïa ka jingim jong phi, ka jingïaid lynti jong phi. Nga kwah ban ïohsngew ïa ki shakri ki jong U Trai ïa ka jingpynpaw ka jong U Blei, ba U Blei u pynpaw ha ka jingim ka jong phi. Ngin ïoh ïa ka ban ïa duwai, ban ïa kyrshan, ban ïa ai mynsiem. Haleluya. Ban shakri na ka bynta ban tei ïa ka hima ka jong U Blei. Ngin ai ka jingthap kti kaba jam sha U Trai. Haleluya. Na kata ka daw nga ainguh ïa U Blei. Ba ha kane ka kitab Isaïah ka lynnong kaba 30, ka dkhot kaba 21. Sngewtynnat ïa kane ka ktien kaba la thoh, ka ong, bad ki shkor jong me kin ïohsngew ïa ka ktien hadien jong me. Ka da ong, kane ka long ka lynti, to ïaid phi ha ka. Amen. Haba kumno U Blei u kren ïa kane ka ktien? Dei ha u briew ba ap ïa u. Ngim pat ju mlien ban ïaid ïa kane ka lynti ha une u snem 2025. Ïa shaphrang tang ym tip kaei kaban jia. Ka lynti kaba kumno, ngim lah ban kot ïa ka ban shemphang. Hynrei nga kwah ban ïohsngew na ka sur ka jong U Trai ba U Trai u ong, kane ka lynti, to ïaid ha ka. Namar kin don shibun ki lynti kiban shukor ïa ngi. Lym dei da ka jingpyni, lym dei da ka sur ka jong U Blei, phin bakla lynti. Phin ym shem ïa u nongkyrkhu. Na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi, kawei pa kawei ka sienjam jong ngi kan dei beit ka jingshem sngewbha ha khmat ka jong U Blei, da kaba ngin ïohsngew ïa ka sur na U Trai ba u ong, kane ka lynti, to ïaid phi ha ka. To ïaid shisien ba phi ïohsngew, shisien ba phi sngewthuh ïa kata, bad haba phi ïaid ha kata, phi ïai neh ha kata, khlem artatien phin mad ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi. Phin ym sahkut kumjuh, hynrei phin grow. Phin ïoh ban collect ïa shibun ki jingkyrkhu, ïa kaban long jingkyrkhu na bynta kiba bun. Kane ka lynti, to ïaid phi ha ka. Nga kwah ïa kata keiñ kaba U Blei u kren ha ki khun ki jong u, kiba ap, kiba pynmlien ban ap ïa U Trai ha la ka sngi. Phin ïohsngew ïa ka sur, kane ka lynti, to ïaid phi ha ka. Namar lada phi kum bakla ruh, U Trai un pynphai, un ong, kane khun, ka dei ka lynti, to ïaid phi ha ka. Oh, haleluya. Une U Blei jong ngi u dei U Blei babha haduh katta katta. Na kata ka daw kane ka por, wat leit shaniah phi ha la ka jong ka jingshemphang, please. Wat shaniah ha ka jong ka jingshemphang. Ki bym treh ban ap ïa U Trai ki shaniah ha la ka jong ka jingshemphang. Phi, ka Baibl ka ong, ka kitab Proverb ka lynnong ba 3, ka dkhot ba 5, ka ong kumno? To ngeit ha U Trai da la ka dohnud baroh, wat shaniah ha la ka jong ka jingshemphang. Wat shaniah ha la ka jong ka jingshemphang. Nga ïohi ki don shibun ki mynsiem ba kordor kiba la shakri ïa U Trai da ka jingbym sngewthuh. Namar bym nang ban ap ïa U Trai. Da ka jingshakri ka la long ka jingshakri kaba ki shaniah ha la ka jong ka jingshemphang. Na kata ka daw ngan ong ïa phi kane ka por, ka doh ka ïoh jaka. Lada ngim pynmlien ban ap ïa U Trai, ka doh kan ïoh jaka. Phi, ha ka kitab, ha ka shithi sha ki Galatia, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 16, 17 ka ong, hynrei nga ong, to ïaid da U Mynsiem, te kumta phin ym pyndep ïa ka jingkwah ka doh. Namar kata ka doh ka kwah marpyrshah ïa U Mynsiem, bad uta U Mynsiem marpyrshah ïa kata ka doh. Namar kine ki ïa marpyrshah, katba phim ïoh leh ïa kita kiei kiei ruh kiba phi da mon. Ïaid da U Mynsiem ka dei ka jingkwah ka jong U Blei ïa ngi. Bad ban ïaid da U Mynsiem, ngan ong ïa phi, lada ngim pynmlien ban ap ïa U Trai, khlem artatien ngin ïaid da ka doh. Da ka jingsngewthuh jong kane ka doh, da ka jingleh jong ka doh. Na kata ka daw duna palat ha kine ki sngi kiba ap ïa U Trai. Na kata daw, bun ka ïing ka doh. Ngam kwah kan jia na ka bynta jong ngi. Ngin ap beit ïa U Trai. Khnang ba ka jingïaid lynti jong ngi ngin ym ïaid da ka doh. Hynrei ngin ïaid da U Mynsiem. Ngin ai biang ka jingthap kti sha U Trai ha kane ka por. Oh, amen. Ha kine ki sngi nga ïohi ki briew kim da sngewtynnat eh ban ïa ap. Lada phi leit shim dawai na doktor ruh, phi kwah te ban ïoh number 1. Phi la tip la don ki briew la 40 ngut. Tang ba, ish, mo uei ba dei nga number 1. Em than ki rap sih te, to dei nga dei u pyrkhat ani pa. Ngi sngewtynnat. Don lei lei ki briew kiba ha ka jaka ban ïeng leng, ha ka jaka ba ki dei ban ïeng, na kumba dei ban ïeng. Hynrei pynban ki action te, ki leh mynleh, leh pang ïa lade. Don lei lei kiba nang leh pynkhun ïa lade ruh, don kum kita ruh. Action. Te ki ïoh shakhmat. Don ba sngewsynei te ïoh shakhmat. Hynrei ha ki briew te phi lah ban ïoh isynei, hynrei ha khmat jong U Blei te ym lah te. Amen. Ngim dei ban leh mynleh na ka daw jong ka jingbym nang ban ap. Hi, ki bym nang ban ap, leh mynleh te phi ha khmat ki pastor, ha khmat ki nongïalap nang, adi, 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 adi. Ïoh smat rah, smat kynti, ïoh buh shakhmat. No, no, no. Ap phi ïa U Trai. Don ham leh shortcut. Ki bym nang u ap ha U Trai. Ki bym nang ban ap ha U Trai. Ki kwah da ka shortcut. Ïaid phi na kane ka lynti, U Trai u la pyni na kane ka lynti kumto. Phi ïa daw slem mare ko. Shi dat da ka shortcut. He? Pocho bakla. Dei ne ym dei? Ha kine ki sngi nga ïohi ki bun ki briew ki bym kwah shuh te, ki bym nang shuh, kim sngewtynnat shuh ki ban ap. Tang ha ban ap te ha ki da mih ki ktien ku jek ka khñium, khñium lei lei te. Haba khmat duh ka jingkhñium. Ka long kumta ruh hapoh jong ka jingshakri. Ki bym nang ban ap, ki nang bha ban khñium. Hynrei ki ba nang ban ap, jai jai. Ïa nga ki mnu. Ka pali ïa nga. Hallelujah. I leh wa hap hikai. Jai jai phi, wan i chem phi pra phi leh. Mhori tertak ku jek ku skere. Tom to ne? He? Ïoh ïoh i prom dei wa. Katu ku lynti ne, mto katu, katu ku ong Trai ne, katu. Tom to ne? Hala jrong ka leh em pher. Tang wa, man ka jingkyrkhu. U Saul, u Saul phi tip u ai jingkñia, ym dei, u dei u syiem. U dei ban ai jingkñia ka dei ka kamram ka jong Samuel. Ka dei ka kamram jong Samuel, hynrei namar u Samuel u kham slem, na kata daw u leh stad te. U bym nang ban ap u leh stad. Na kata daw namar ba u leh stad, ka don ka jingduh, ka jingmyntoi kaba khraw. Ba ka Baibl ka ong, ba u Samuel haba u wan, u ong, me leh aïu kane? Oh, batai, batai. Wa to slem me wan ne. Te ym ïoh sa, te nga ïoh te, lada ym ïoh jingkñia te man, te hap duk u leh da nga. To ka kamram ïong u. U Samuel u ong, me leh aïu kane? Nangta u ong, u Samuel u ong, me la leh bieit. Me la leh bieit. Ïa ka jingbym nang ban ap, kan ïalam ïa phi sha ka jingleh bieit. Na kata daw ha ka jingshakri Blei ngim kwah ban leh bieit. Kan ym long ka jingkñia iwbih ha khmat jong U Blei lada ka jingleh bieit. Hynrei da ka jingstad kein. Kumno ngin ïoh dei da kaba ngin nang ban ap. Namar ka jingbym nang ban ap, phi leh bieit. Ym dei ka pali jong phi, lym dei ka bynta jong phi ruh, teng teng phi leh stad. Bad shuh shuh ka Baibl ong, u Samuel u ong ïa u Saul u ong, Naduh mynta ka sngi ka jinglong syiem jong me kan ym neh shuh. Ïa nga bad ïa phi la jied ban long ki lyngdoh kiba kynja syiem. Kane ka kyrdan kaba U Blei u ai na ka bynta jong ngi kan neh neh sah. Ngin long fit na ka bynta ban ai ka jingkñia ha khmat ka jong U Blei. Amen. Haleluya. Amen. Ngan ong ka daw u Saul namar ba u leh bieit, ka daw ka dei u leh bieit ne ka daw ka dei bym nang ban am. Ym dei tang kata ruh. Phi kynmaw ne em ïa u Abraham bad ka Sarah? U Blei u la kular na ka bynta ba na ka Sarah ban mih u khun jong ka jingkular ban hiar pateng shaduh u Jisu. Hynrei na ka daw jong ka jingbym nang ban ap ka Sarah, ka pynshoi ïa u Abraham. Bad kaei kaba jia? Ka jingbym nang ban ap ka pynkha ïa u Ishmael. Bad u Ishmael u long nongïaleh pyrshah ïa ka jingshisha. Na kata daw nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, ka jingbym nang ban ap jong ngi ka pynkha ïa ki Ishmael. Don jingma. Na kata daw ngam kwah ba yn pynkha Ishmael ha kane ka jaka jong ka jingshakri. Bad kan long safe ïa ngi tang lada baroh ngi ap ïa U Trai. Suk kata ka jingshakri. Suk kita ki briew. Suk kita baroh kiba ap ïa U Trai. Ym dei tang ma nga, ym dei tang jong kine kiba ha khmat, hynrei jong ngi lang baroh ngin ïa ap ïa U Trai, ngin ïa shah, ngim kwah ban pynkha Ishmael. Hynrei hangne ngin pynkha ïa u Isak. Haleluya. Nga ngeit phi ïohsngew. Nga ngeit phi ïoh jingshai. Ka jingbym nang ban ap ka pynbakla ïa ka jingshakri Blei jong ngi. Na kata daw U Blei u ong suk kita baroh kiba ap ïa U Trai. Bad ai nguh ïa U Blei, kawei ka briew kaba long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ngi. Bad kata ka dei ka Hana. Ka Hana ka dei ka briew kaba thrang na ka bynta ban ïoh ïa u khun. Ka dei kaba lyngkhi, hynrei ka thrang ban ïoh ïa u khun. Bad hapdeng jong ka jingap jong ka, ka bteng ban shakri ïa U Trai. Kam pynkut ïa ka ban leit sha ka ïing kaba kyntang ban wad ïa U Trai. Haba ong ap ym dei ban shu shong ha ïing, eh? Hynrei haba ong ap ka dei ban wad phi ïa U Trai. Haleluya. Na kata daw ka Hana ka ap ïa ka por na ka bynta ban ïoh ïa ka jingkyrkhu. Ka la thrang, ka la duwai. Nga kwah ban kren ïa phi ki riew duwai kane ka por. Ka don ki bynta kiba phi la duwai kat kano snem ruh phim pat ïoh jubab. Ïai ap ïa ka timing, wat leit sangeh. U Blei u don ka timing. Amen. Na kata daw ai nguh ïa U Blei na bynta jong ka Hana. Ha ka por kaba biang tam u la ai bor ïa ka ïa ka ban pynkha ïa u Samuel uba long u briew uba khraw ha ka ri ka jaitbynriew Israel baroh kawei. Amen. Na kata daw nga kwah ban ong ïa phi, lada phi nang ban ap, bad haba phi nang ban ap, U Blei un sa ai bor ïa phi ban pynkha ïa kaei kaba phi pun. Bad haba phi pynkha, ngan ong ïa phi, kan long kaba khraw. Amen. Ka jingshakri jong phi kaba U Blei un ïoh ïa ka burom. Kan pher na ka rukom syllok jong phi, ka rukom shakri jong phi ha ki bynta kiba pher bapher ruh. Kan pher. Na kata daw U Blei un ïoh burom, ki briew kin ïoh jingkyrkhu, kin ïoh jingpynkynduh. Amen. Ngi angnud ïa kata, te ngi thrang ïa kata ha ka jingim jong ngi. Lada ka dei ïa ngi ban rwai ruh, ngin rwai bad kan don kaei kaei kaba pher, kaba phylla, kaba U Blei un leh lyngba ka jingim jong nga jong phi, da ka jingnang jong ngi ban ap. Amen. Nga ai nguh ïa U Trai ba ki don ki khun samla hapoh jong ka jingshakri, ka jingnang jong ki ban ap, nga ïohi ba U Blei u shape ïa ki. Bad haba ki ïeng hangne ban ai ka jingshakri, ka long ka jingkyrkhu kaba khraw. Nga ïohsngew ïa ka jingpynkynduh ruh na U Blei. Na kata daw nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa ngi lang baroh. nang ban ap, pynmlien phi ban ap ha U Trai ha la ka sngi, ha ka jingim ka jong nga jong phi, ban ap. Ngan ong ïa phi, phi hap ban ïaishah.